er bo pe so dong ki sen te ba tha ba hala ki rong ki jing bo chong a ki wan man chong ba ber ka mariang kan no ka long ban kya kai halo ki lang agat no cái ngà là trăng ban tết cái ya kilo kitur ba san ba shu ling ngo da e ngan siu kelya ya jing i chom ka maria lại tăng jing yết ban pen phai lại aga ki we Tang hina la dem pe So ba yang ker hai ani ka ai semua ba pernah ku mau nai kal ba be pangat berbaca cai sim la mi pas ngi ki bayar wai bang tia kai halo ki lang lagat no kan ngala sang ban bet kai ya kilo kidur ba san ba shuling ngo lại tăng jing ít ban pen phai